Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization lane ka HITO ka la bteng biang ïa ka jingpynshai paidbah lane ka jingïalap pyrshah ïa ka sorkar MDA sa ha Mawkyrwat. Ka HITO ka la pynlong ïa kane ka jingïalang ha ka 15 tarik u Rymphang 2023 ha Ïew Mawkyrwat. Haba kren ha kane ka jingïalang, u President Rangbah ka HITO u la pynkynmaw ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma u la kren beiñ ïa ka seng HITO kaba ïakhih da kaba ong ba ki dei ki khynnah khlem kam khlem jam. Hynrei u la pynphai ktien kylla da kaba ong ba lada ka HITO ka dei kaba khlem kam khlem jam, u Conrad u dei u bamler kam. U President ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la phla ruh ba ka la don ka jingshah byrngem ba lada ka NPP kan wan biang ha ka bor, kan sa pyndik ïa ki dkhot ka HITO, hynrei ïa kane u la ong ba kim salia bad kim tieng. Ïoh ba lah ban ïasaid lem namar ki mat ki jura jong ka jingeh jong ka jaitbynriew. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ban ong ha phi ba to da pyrshang janai, ba to da pyrkhat bha shuwa ba phin ai ka vote jong phi ha ka 27 tarik. Namar ba to khein ba ka vote jong phi ka long ka lawei jong ki khun ki kti jong phi bad jong ka pateng ba dang sah. Te kum ban shu pynkynmaw ba phi la ïohi hi ha kine ki san snem ba la dep, kane ka jingsynshar jong kane ka MDA government kaba la leit, kane ka sorkar kumba ngi ong noh ba kane ka sorkar matlah, ka bym sngap katno ki khun samla jong ngi ki pyrthei sla haba ngi ïohi ïa kane. Hato phi kum ki kmie ki kpa ki paidbah, phi kwah seh ba ki khun samla jong ngi kin ïa mih madan man ka por sha ka por, kin rah ka lama ïong? Hato phi kwah seh ba ki khun samla jong ngi kin mih sha surok, kin thiah sha surok? Phi la ngi kum ki, lada ngi dei shisha kum kita ki nongshong shnong ba pura jong kane ka jylla bad jong ka dong ka thaiñ, to ngi dei husiar bad ngi dei ban don kata ka iktiar ba ngi dei ban jied ïa uto u nongmihkhmat uba lah ban ïasaid lem namar ki mat ki jura. Ym dei ba un shu shong ban sa ai benkai hangtei hapoh assembly, ban u shong samthiah kai hangtei. Te kum ban shu pynkynmaw ba klet noh ïa kine ki jingpynbiej, ïa kine ki khiew ki pliang, ki jaiñ ki nep kiba shu pynbiej kai ïa phi ha shuwa ka election. Te ko paidbah, kum ban shu pynkynmaw, lada phi dei shisha uto kita ki nongshong shnong ba pura jong jong ka jylla bad jong ka dong ka thaiñ. Klet noh ïa uto u 500, 1000 uba wan pynbeit kai ïa phi ha shuwa ka election. Hynrei shisien ka sngi lada phi dang ïap beit ïa uto u 500, 1000, shisien ka sngi kane ka ïew Mawkyrwat kan sa long noh jong ki poi shisngi. Bad ha kata ka por ki khun jong nga jong phi bad ki pateng ba dang sah kin sa long tang ki nongtuh jong ki poi shisngi. Te ko ki paidbah, to ngin long kawei, ngin ïa tylli lang tang kawei, tang shisur shidur. Ba ngin ïeng rangbah, ba ngin jied ïa uta u nongïasaid aiñ uba lah ban mait lem na bynta ki mar ki jura jong ka jingeh, jong ka dong ka thaiñ jong ngi bad jong ka jylla hi baroh kawei. Kumno ngin jied ïa kita ki nongïalam? To ïa shai. Balei ngi ong ban jied ïa kita ki nongthaw aiñ? Kaba nyngkong eh dei ban thaw aiñ kumno ban pynim ïa u khun samla ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Balei nga phai sha kata? Namar ba ym pat don aiñ ban teh lakam ïa ki jingdih pynbuaid hangne hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hap pyrkhat phi, ynjin la don da ka aiñ kaba khlaiñ ïa u drugs, mar shu ïoh kem la dei ban thang noh. Hynrei ym don kum kata ka aiñ. Kata ka aiñ ka dei kaba pynïap ne em ïa u khun samla Bri Hynñiewtrep? Ka jingdih pynbuaid hato kam dei ka jingpynïap lane ka jingpynjah klet ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep? Te na ka liang ka jong ngi kata ngi kwah sha ban pynsngew ba ngi dei kam ban wad bniah, ban peit ngor, ban phah ïa kita ki nongïalam shapoh Assembly, ki ban nang ban thaw ïa ka aiñ shuwa ïa kata kaba nyngkong, ban teh lakam, ban peit ïa ka jingim jong ki khun samla ba kin lait ban jah rngai nangne napoh Bri Hynñiewtrep. Kaba ar, tharai phi la ïohsngew hi dang mynhynne dang shen, nga la kren hapoh Mawshynrut da kaba ong ba la donkam sa kawei ka aiñ lane ban ai, ban phiah noh la ka jong kata ka joint cadre na bynta ki pulit khnang ba ki ban lah, ban da, ban kiar ïa ngi hapoh border. Balei ngi donkam ïa kata ka joint cadre? Bad balei ngi donkam ban phah ïa kita ki nongïalam sha ka ïing dorbar Assembly kane kaban wan? Ka long kumne, ha ka joint cadre haduh mynta ngi dang don bad ka sorkar Assam. Katba dang don hapoh ka sorkar Assam lane kata ka Meghalaya Assam Joint Cadre, wat mut ba u pulit Khasi un lah ban pynphai kuli ïa utei u sorkar Assam. Dang shen phi la i ha ki snem kiba la leit ba kaei kaba jia ha Langpih, hadien ba shah set ïap ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep, ki don ki shipai Khasi ki jong ngi kiba mut ban pynphai, hynrei ynda wan u Longheh uta u IPS napoh u Assam, ki khne lut ïa kita ki kthang suloi jong kita ki pulit Meghalaya. Lehse balei nga kren ïa kata ba ngi donkam, namar ba nga sa i ban man ka por sha ka por ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ki mlien ha ban ma ngi ruh kumjuh ngi kloi ha ban kynnoh ïa ka system. Hynrei ban pynbeit bad ïa ka system ngim ju dawa, hynrei tang shu bakla kitei ki rit ki ria ngi sa ong beit ka pulit ksew, ka pulit kumne kumtai, hynrei ngim ju dawa ïa ka hok ban ïada ïa ki. Ban jin ngi la don ïa kata ka aiñ kaba paka, kine kita ki doh ki snam ki jong ngi kiba wan na kane ka cadre la ka jong la ka Meghalaya, phi mut ki hun mo ba kin ïeh khunswet ïa ngi. Hynrei ïa ki la pynshong khnang hangto hapoh border khnang ba ban lah ban tem ïa kata ka jingïada. Dei halor kata ka nongrim ngi donkam ban phah ïa kum kita ki nongïasaid aiñ bad kum ïa kita ki nong ban pynwandur ïa kata ka riti synshar. Ha kane ka election kaba mynta paidbah nga la i ba kam dei shuh kata ka election kaban kyntiew ïa ka lawei ne ka ban khroh ïa u paidbah, hynrei ka la dei beit tang ka jingthung sbai lane thong sbai ban thied ïa phi ha i dor iba 500, 5000 bad 10,000 bad ba heh duh wat haduh 1 lak ruh ban thied ïa kita ki leaders. Balei phi hun ban die tad ïa kata ka vote ksiar ka jong phi tang namar ba ki bang ka thylliej ka jong ki, hynrei ïa ka hok ka jong phi phi la klet noh? Ki pynbieit ïa phi, nga la ïohi mynta hangne da kaba thung ïa kita ki nongtrei hangne, ki contractual kiba pher bapher, ym tang hangne hynrei ha baroh khoit ka jylla la thung contractual. Hynrei ngan ong ïa kito kiba ïoh kam contractual, mynta phi dang trei, phin da la shah bang, phin da la bang, phin sa sdang pat ban kmen ïa kato ka tulop, phin da la shah weng, phin sa leit shong secretariat biang, phin sa shah kawang tiar gas biang, phin sa shah sngewbha biang. Hato phi kwah ban jied kum ïa kita ki nongïalam? Ym dei phi la dei ban donkam ban jied da kita ki nongïalam ki ban thaw ïa kata ka policy kaba biang. Ngi donkam ïa ka kam ka jam kaba permanent, ym ïa kaba temporary. Haba ngi la pule puthi, ngi dei ban ïoh ïa ka hok ka jong ngi kaba ngin trei, ba ngin ktah. Kumba phi la kular shuwa ka election ba phi dei ban ai ïa kata ka hok ka jong ngi. Te ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba ym dei ban bieit ïa kato ka kam contractual, hynrei phi dei ban dawa noh ha kane ka kynti, kane ka samoi shuwa ban jied. Ynda la wan kine kita ki nongïalam kiba kam ïalade bad ki riew ïeit, ynda ki la wan ha ïing ha sem jong phi, ai ïa ki da u syntiew kulap, uto uba don shia, ai ïa ki, ong ba lada phi donkam ka vote ka jong ngi, shim ïa une u syntiew bad thoh ruh kata ka agreement hapdeng jong phi bad jong ki ba ki dei ban shna ïa ka policy ka nyngkong, kata ba kumno kin buh ïa kata ka employment policy kaba ki khun ki kti jong phi kin ïoh kam ïoh jam kein. Ym dei ba phin ïa kmen toh hok ïa kato ka sniang, ïa kato ka syiar. Kumba phi la ïohi ba ha ki por ba mynshuwa ha ka jingïalam jong ka sorkar MDA ki ai da u syiar. Mynta ha ka sorkar MDA ai da u sniang. Lashai kan da la wan da ka sorkar APC kan sa ai ïa phi da u kulai. Lane kan sa ai ïa phi da u shapuk. Ka rai ka dei ka jong phi u paidbah jong ka South West Khasi Hills District. Kata ka dei ka mat kaba katto katne. Balei ngi donkam da kita ki policy kiba pher bapher? Haduh mynta ngan ban biang kumba ong nga ïa phi, kam pat don kata ka aiñ kaban teh lane kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ba kane ka sorkar kaba la dep, phi la ïohi ba ka nap miet tang kumno ban kamai spah. Kam kwah ban pyllait ïa uta u dewïong da kaba khuid kaba suba. Hynrei ki kwah beit da kaba ïasam lang, da kaba ïabam lang bad ki kynhun bapher bapher kumba la tip ïa ka kum kata ka high level. Ngan pynksan shuh shuh, dang mynta kane phi la ïohi uwei na ki MLA jong ka Mawshynrut constituency, uba dei u ex MLA jong kato ka thaiñ, u ong kumno ba ki dei ki high level sam scheme. Te hynrei ngan pynshai sha phi paidbah, ka scheme kam dei ka jong ka kmie u kpa jong u. Hynrei ïa ka scheme dei ma phi ki paidbah kiba la ai. Ma u u dei tang u nongsam, hynrei ka pisa ka dei ka jong phi u paidbah. Ngan pynshai ïa phi, ïoh phi sngewthuh bakla kumno ka dei ka pisa jong u paidbah. Naduh khlieh haduh kjat, da phi thied da ka mluh, da phi thied da u khaw, phi thied da ka shini, phi thied ka juti, ka sopti, phi la dep siew ïa kata ka khajna. Haba phi la dep siew ïa kata ka khajna, ka kamram jong ka sorkar pat ka dei ban ai ïa phi ki lynti, ki syngkien, ki umbam, ki umdih kaba biang, ki jaka pule kiba biang, ki college, ki university kiba biang, bad lada phi pang ruh dei ban don ka hospital kaban ai jingsumar ïa phi kaba biang, ki dawai dashin kiba biang. Namar ba phi la dep siew khajna. Khlem ka khajna u paidbah, ka sorkar kam lah ban pyntyllun kam. Lada da jia ba khang shnong khang dam, ka sorkar jylla da lei lei kam lah ban shim khajna. Ki ïa kren ban ïa wanrah ïa kata ka revenue ban lum kata ka khajna. Hynrei phi tip ne em, haduh mynta ïa u khajna jong ka dewïong ka la leit beit sha kita ki high level, ki katto katne ki minister jong ka sorkar NPP, bad kumjuh ruh ïa ki katto katne kiba don lang ha kato ka sorkar MDA. Kata ka dei ka jingshisha paidbah, ban jin da dei ba phi ïoh da uta u Chief Minister lane da kita ki nongïalam kiba kam ïa lade ba ki ïeit ri, ka khajna da ki klur klur tang ha ki shi miet ki ïoh. Ngam da batai than ïa phi, tharai phi la ïohi hi ba ban pynshisha ïa kata ngi la dep bat teng ruh ïa kita ki kali kit dewïong be-aiñ jong kata ka sorkar high level. Bad phi la ïohi hi lyngba ki kot khubor ruh ba mynne, namar ba kane ka ïing bishar High Court kam shaniah shuh ha kane ka sorkar jylla, ta ka daw ka la phah noh da kita ki Central Reserve Force lane kita ki CRP ban teh lakam ïa kane ka, ïa kata ka jingkhaïi be-aiñ ïa uta u marpoh khyndew lane uta u dewïong. Ki paidbah, lehse nangne bun nangpoh na thaiñ kiba dang trei ïa uta u dewïong, phi dei ban dawa bad ban jied ïa ki nongïalam ki ban thaw aiñ ban pyllait noh ban tih ïa kine ki marpoh khyndew katkum ka soskular kaba la ïateh, kata ka Instrument of Accession ha u snem 1948, ha kata ka por lyngba ki Syiem bad ka sorkar India. Ngan ym kren ïa ka IOA namar ba kam dei ka topic jong ka Instrument of Accession, hynrei ngan shu kren ïa phi balei ngi donkam ïa kita ki nongïalam ban kren hangtei ha Assembly khnang ba kin ïoh biang ban khlieh ïa kato ka dulir kaba dei ka hok bad ka pateng ka jong ngi. Te husiar ho paidbah, shuwa ba phin jied ïa kita ki nongïalam, khamtam kane ka thaiñ South West ka ïatyngkhuh katto katne sha ki khap border. Ngan ai nuksa ïa phi ba lada phi shim ram na u paralok na jong, lada phi shim shi sim, shim shi sim, lada phim lah ban siew ïa u, phi hap die bynda lade bad jaka bad puta khnang ban ïoh ban siew kato ka ram ka shah ka jong phi. Ka dei ne em paidbah, nga kwah ban shai na phi shuwa ba ngan poi sha ka jingpynshai. Phi mut ha kane ka jingshim ram, kata ka sorkar ka jong ngi mo, ka shim shi sim, ka shim shi sim. Mynta mano ba synshar, ym dei ka BJP. Ha Assam kam dei ka synshar ka BJP. Ynda la kut da ngim lah shuh ban siew ïa kata ka khajna bapher bapher. Peit ho paidbah ba nga i ma ïoh ka ong ka sorkar Assam ngan wan noh sha ngi kum por barim. Ha kato ka por kaei kaban jia ïa phi? Phi nud ba phin bakla ha kane ka kynti? Hato phi kloi ban long ki mynderi? Phi kloi ba ki khun ki kti ki pyrsa ki jong phi kin wan kyrdem ha lum jingtep ka jong phi? Phi la pyrkhat ïa kata? Ne phi shu bang ban ïa mih shisien san snem ne? Kumba ong u Deputy Chief Minister mynta kane, u Symbud Myntri, ngi pynbeit man ka san snem, ki ïa ngop ruh man ka san snem. Phi dang ngop ha kum ha kita. Ki ïa kren man ka por sha ka por, ngi shim ram da ki phew phew klur. Are, lada ki shim ka ïa kata ka ram, balei u paidbah jong ka South West Khasi Hills haduh mynta ba ïa thngan? Balei haduh mynta ngi dang duk? Kaei kum kane ka synshar paidbah? Thngan shi thngan, thngan shi thngan. Lada ïa kata ka khajna lane ïa kata ka ram ba shim shi shim, ngi la dei ban duh noh kein kata ka jingthngan. Balei haduh mynta ka pule ka puthi ngi hiar shi hiar? Bad lada ngi dang phah shuh sa kane ka kynti ïa kito ki under matric, napoh ka dong ka thaiñ ka jong phi, lada phi dang phah biang da ki thlong, bha ba ong noh ïa ki khun jong phi, khun, ret noh ïa ki kot jong phi, nai leit pule shuh. Namar ba hangtei hapoh Secretariat la shong da ki thlong. Te nga kyrmen ba ka South West Khasi Hills kan ym phah da u thlong, kan phah da u synrai. Lada bakla na kiwei kiwei ki constituency kin phah da u thlong. Ko ki nongshong shnong jong ka South West Khasi Hills, phah noh sngewbha da u synrai seh, ba ngin ïohi ba kin dung ïa kito ki thlong kiba wan na kiwei kiwei ki district. Wat nym phah da ki thlong ba i lehraiñ. Ngan ïathuh ïa phi, ban jin re ngi la don da kita ki nongïalam kiba tip ïa kata ka aiñ ka kanun, lane ïa kita kiban wanrah ïa ki lad ban peit ha kane ka rep ka riang. Ngan ïathuh nga ïa phi khyndiat. Ngi ba shait mlien lane kiba kloi ban leh ïa kata ka experience, phi tip ha ka juk kaba mynta, tang hapoh shi bnai ngi la lah ban pynmih ïa kita ki jhur lyngba kita ki scientific method. Are paidbah, ngi pynpule kot ïa ki khun lane ngi phah skul ba kin tip ba kin stad, hynrei kat ha ki nongïalam pat, balei ngi hap ban dang phah pat da u thlong te? Hynrei da tip mo paidbah, ka riti synshar jong ka ri India ka la ai ïa phi ïa nga ka bor, lada u MLA ruh u ïoh tang shi vote, ma ngi ki nongshong shnong jong ka jylla ruh ngi ïoh shi vote. Lym jin ba ngi ïoh kumta, ngam tharai ba ngin nud ban ïeng rynsan hangne. Dang shen u ong u Myntri Rangbah ïa ka HITO, oh, kine ki dei ki jobless lane kita ki bym don kam don jam. Nga ong to ïakynduh para khla, te hap ban ïa jubab. Nga ong lada ngi dei ki jobless, ma me lei me dei u useless, u hopeless bad u careless. Kaba mut lada ngi ngi dei kita ki bym don kam don jam, me lei dei u nyngkong u bym ler kam, uba duh jingkyrmen ki khun samla dei halor kata ka nongrim ba hap shisha hap ban ïa pyrta ngi dawa ïa ka hok. Lada ban jin ka sorkar kaba ïalam da uta u Conrad Kongkal Sangma, un don kita ki lad ban thung kam thung jam ïa ki khynnah, nga tharai baroh khoit ngin shong suk shong shngaiñ. Ngi leit kyrshan ïa ki da kawei, hynrei da ka nongrim kaba biang, da ki dulir kaba skhem ba ngi donkam. Balei long pop mo ban long Chief Minister da u Khasi? Te balei phi dang ïa sngap jar? La 51 snem ym pat don, ym pat lah ban pynkylla aiñ ïa ka bhah thung kam thung jam. Ym dei ba nga isih ïa kita ki paralok Garo, hynrei haba ki dawa ba ki kwah Garoland, ngi ruh ngi dawa ban ïoh la ka jong ka jylla, ba ngi dawa ruh ban ïoh ïa kata ka bhah thung kam thung jam kein. Balei ym shu ïoh shu ïoh ma ki? Bad shuwa ba ngin dawa ruh ïa ka jylla la jong mynta kane, ngan ïathuh ïa phi paidbah, balei ngi mih sha khyndai lad ban dawa ïa kata ka jylla la jong, namar ka jingleh shiliang jong ka sorkar Meghalaya. Balei ka ai skim tang shapoh Meghalaya, tang shapoh Garo Hills, dei halor kata ka nongrim kein. Ba ka HITO ka ong ba lada phi leh shiliang khmat kumne, ngim banse ngin dawa da ka jylla la jong. Ta ka daw kan sa mih madan, kan sa pynshit ka HITO ban dawa noh ïa ka jylla la jong kaba ngi donkam hok hi. Lym don ba pyntyrha, lada ym don ba thap ïa ngi shiliang, ngim ju jubab. Hynrei dei ba ngi shah thap, shiliang ki thap ïa ka skim, shiliang ki thap ïa ka bhah thung kam thung jam. Te kam dei mo, hato long pop, hato u HITO u dei u lehnoh, u dei u riew bymman ban kren ïa ka hok ba dei ka jingshisha? Haju hau pynshong nongrim ma phi ke. Lada ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan jah noh ha kawei ka sngi. Nga shu kwah ban ai khyndiat katto katne kita ki report hashwa ba ngan pynsngewthuh ïa phi ïa ka jingjied nongmihkhmat. Ha u snem 2018, ka sorkar MDA ka la form ïa ka government, ïa ka sorkar. Lyngba ka jingjied ka jong nga bad ka jong phi, ki la shong hangtei hapoh Assembly bad ki shong hangtei hapoh Secretariat. Ha kine ki snem haduh mynta 2023, ngi ïohi bad ngi sakhi, ki nonghikai ki thiah surok, ki nonghikai ki shah kawang tear gas, shiteng miet shiteng ïong, leit siat pynïap ïa u briew, shah thombor u paradoh parasnam hangtei hapoh Ichamati, shah pynïap u samla nangtei napoh Wahkaji hangtei hapoh madan Gofling. Kine baroh ki dei hapoh ka jingïalam jong no? Nga shu kwah ban kylli na phi ki paidbah. Ka don ka kyntien kaba ong, u Khasi jong ngi u dei u jaitbynriew uba klet beit. Hato phim sngewrem? Hato phim sngewrem? Hato ngi long shisha kata ka jaitbynriew kaba klet beit? Tang ba ngan ong ïa phi, wat nym ngeit beit. Lada ngi la don ka jingklet beit bad ngi don sa ka klet beit, peit ïoh ngi long ki khleh beit. Te khyndiat haba ngi phai ha kata ka jingjied nongmihkhmat, katkum ka demokrasi, ka ri synshar paidbah ka ong kumne, by the people, of the people, for the people. Kaba mut, da ki paidbah, ïa u paidbah, na bynta ki paidbah. Kata ka jia hashwa ban poi ka election. Te hynrei ynda la dep ka election, ka wan pat sa kawei pat ka kyntien, kaba kine ki briew kiba ngi la jied, ynda la kut ka election pat, ki ong, by the people, ka mut la thied ïa ki paidbah. Of the people, ka mut la khang na bynta ki paidbah, la khyndiat na bynta ki paidbah. Te hangta ka ngi sngewthuh ba haei kata ka hok ka jong nga ka jong phi. Phi dang kynmaw ne em, ha kajuh ka jaka nga ïeng, ha ka por ba shah thombor u samla Pherchan Roy nangtei napoh Wahkaji, ha ka por ba shah pynïap u Bah Christopher Thangkhiew ha ka shiteng miet shiteng ïong, ngi wan ha kane kajuh ka jaka. Bad nga kren ïa kane kajuh ka kyntien kaba ong, haba ngi dawa ïa ka hok, ngi dei ban dawa haduh ba ngin ïoh ïa kata ka jingjop. Hato ngi la jop mynta? Phi la ïohi ne em mano kita ki nongpynïap ïa u Pherchan Roy Myrthong nangtei napoh Wahkaji? Hato phi la ïohi? Hato ngi la ïohi ne em ba ka sorkar MDA ka kem ïa kita ki nongpynïap ïa u Bah Christopher Thangkhiew? Te haba kim pat ïohi haduh mynta, hato ka don em kata ka jingthikna kita ki nongïalam bad ki nongsynshar ki jong ngi? Namar kata nga kwah ban kylli ha khmat ka jong phi, kaei pat ka sienjam ka jong nga bad ka jong phi mynta ka kynti? Kaei ka sienjam ka jong nga bad ka jong phi mynta ka kynti? Hato ka dei ba ki leit hi hangtei hapoh Assembly? Hato ki lah ban leit hi hangtei hapoh Assembly? Ne hato ka dei ka bor ka jong nga bad ka jong phi? Lada ka dei ka bor ka jong nga bad ka jong phi ban leit hangtei hapoh Assembly, ngi dei ban kynmaw ba ka dei ka por kaba biang eh mynta, kaban sa poi ha 27 tarik, ba ngin pynhiar kput, ba ngin pynhiar kput ïa kine ki nongshun ki jong ngi. Bad balei ngi ong ki nongshun ki jong ngi? Balei ki dei ki nongshun ki jong ngi? Shah thombor ki paradoh ki parasnam, ym don justice. Shah pynïap katba mon, shah thombor katba mon, ym don justice. Te kum kita ki nongïalam ngin phah hangtei hapoh Assembly? Kum kita ki jait nongïalam ngin phah hangtei hapoh Assembly? Ki phah ban sah ka shuki ka jong ki, ban rben ka pla ka jong ki, lane ban pynim na bynta ka lawei ka jong nga bad ka jong phi? Hangtei hapoh Assembly ka dei ka hok ka jong nga ka jong phi. Lada ngi don 18 lak ngut ki paidbah nongshong shnong nangne napoh ka Bri Hynñiewtrep, ngim lah ban leit baroh hangtei hapoh Assembly. Bad ka dei na bynta ki 16 ngut kiba lah ban leit hangtei hapoh Assembly, bad ki 36 ngut kiba leit hangtei hapoh Assembly, bad kine ki 36 ngut kin sa rah ïa ka sur ka jong nga bad ka jong phi ban kren, ban pynsngew, ban address ïa ki jingeh ki jong ngi hangtei hapoh Assembly. Bad nangtei hapoh Assembly kin weng syndon, kin weng mardor ïa kita ki jingeh ki jong nga ki jong phi. Hato ki jingeh ki jong ngi ki la weng ne em mynta? La thung kam shipor ïa ki samla ban pynbeit, ban ïoh plie ïa ki shispah jingthiah. Kumno kita ki nongïalam ki jong ngi ki tip ba kita ki samla ki long kiba fit ban trei ka kam khlem ka advertisement, khlem ka interview? ki samla kim fit. Ïoh ki nongpynban, ki nongpynïap briew, ki pynïap pynban ïa ki bahaïing ki jong nga ki jong phi kiba la thiah bang hangtei. Namar ba kim pat fit. Bad lada ki fit ruh kumno ngi tip ba ki long kiba fit haba kim don ka interview, kim test ïa ki.